Ka thong ka jong ngi lane ka nongrim ka long ban pynkhlaiñ ïa ki aiñ ki ban pynskhem ïa ka jinglong trai ka jong ngi ïa ka khyndew ka shyiap lane ïa ka mar poh khyndew. Phi, kumba ka long mynta phi i dap tang ki jingïakhih ha ka ri jong ngi. Jah ïa u snem 2018, u snem 2018 u dei u snem jong ki jingïakhih. Ïakhih ILP, ïakhih CAB, ïakhih them metor. Kane ka sorkar ka la kular ban weng tang katno sngi u them metor sa ïa wad hi ma phi. Ngan ym pynkynmaw, ïa wad hi. Mano ba ong ba ngin weng jop ne rem election ngin weng beit ïa u them metor. Hynrei kim lah ban weng. Ki samla jong ka ri kim lah shah, kim lah peit haba la i ïa kata ka jingleh kyneit, ïa ka jingleh donbor jong kito ki them metor kiba shong ha them ïa u Mulong, kiba ju shlok ju dat ïa ki Khasi nongkyndong ki nongrep, kiba ju knieh ïa ki jhur kiba bha babha. Ka dei kata kaba pynlong ïa u paidbah ba un wit ïa katei ka them metor. Ym dei balei balei ruh. Sorkar kam shym la lah, la ïakhih da ki seng bhalang, da ki samla. Bad haba don ka jingïakhih ka mih ka jingduhnong ïa u paidbah mo. Haba ïakhih ka Shillong ka khih win. U nongtrei sorkar um da sngewthuh than namar balei da ïakhih baroh shi bnai u ïoh tulop beit. Hynrei u nongrep, u nongkamai kali, u nongbylla sngi, u nongïew nonghat, ym long shuh khang ïew balei la ïakhih sha Shillong. Duh bylla. O nga la kheit u mar rep mar leit na sha Shillong, ym long shuh ban leit namar la khang, la kulmar. Put noh mar rep. O passenger la dap hangne shi kali smam la sngewbang bha mynta ka sngi te la dap passenger dang kloi nga la ïoh trip ar trip. Poi phone ym long leit shuh sha Shillong la kulmar. 2018 u dei u snem ba ki paidbah ki duhnong ha ka kamai kajih namar la syn la bun snem da ki jingïakhih. Balei la ïakhih? Namar ba ngim don ïa ki aiñ kiba khlaiñ, namar ba ka don ka jingsngewsyier. Lada kawei hadien kawei ka sorkar kan jin la pdiang ïa kata ka jingai jingmut ka jong nga ïa ka ILP, ïa ka CAB, nga tharai kan ym don shuh ka jingïakhih ha ka ri ka jong ngi. Ba lada ki jingïakhih kim don, ngi kamai aram ma ngi ki paidbah, ngi suk ma ngi ki paidbah, ngim rit mynsiem. O kan ym don ka khang office, kan ym don ka khang ïew, kan ym don kata ka jingrit mynsiem ban leit sha Shillong, leit namar ba ngi tip ki la don ki aiñ kiba khlaiñ, ym don shuh ki jingïakhih. Hato ngim kwah ïa kaba kum kata? Ka jinglong ka pyrthei kaba suk, kaba shongsuk, kaba ngan da leit nangne sha Shillong ngam donkam ban tieng namar ym don shuh kita kiban pynïakhih. Lada don pat kiba shu pynïakhih jubor khyndaw ruh ngin ym ailad pat kum ka sorkar. Ma ka dei ka sorkar kaba khlaiñ. Phin shu pynkulmar shnong ngin ym shah. Hynrei mynta pat ma te ban khang ïa u seng bhalang namar balei u ïoh ka daw don da kaba biang. Ym don da ki aiñ. Te namar kata ngi kwah ban wanrah ïa ki aiñ kiba khlaiñ kiban ïada ïa ngi. Te ngi kwah ban leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh. Lada ngi wan ha ka bor ngin pynduh ïa ka bamsap, ngin pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Ba lada ka pla tyngka jong ka sorkar ka khlaiñ, phi ki paidbah phi myntoi. Ma phi myntoi, lah ban wanrah ïa ka roi ka par, lah ban pynbiang dawai, lah ban siew tulop ïa ki nonghikai, lah ban kyntiew ïa ki ASHA, lah ban wanrah ïa ka roi ka par, ka kam ka jam, ka kti ka kam kan khlaiñ. Ba lada ka khlaiñ ka kamai ka kajih, o ka ïew ruh ka heh te. Namar balei, haba u nongrep u im, u nongri jingri u im, une uba bylla u im. O, u leit sha dukan sha ïew te, um thied te tang ïa kaba donkam. Da u i ba kham khlah u thied la ka thied noh. Namar ba u biang na pisa. Te ka ïew ruh ka heh. Hato phim kwah ïa ba kum kata ka jingim? Phi kwah ne phim kwah ne? Te namar kata ka daw, lada phi kwah, puson bha ïa kane ka jingpynshai ka jong ngi.